Pinget babaro ki jingja ka perthei ki dei tang ki jingja ki bamla ban long. Henry ka ipat lada ka ju ka jingja ka wan phai biang. Hatu dei tang ka coincidence. Lani kadai ka ka bangi ngimpat la man skau tho. Menta in lech pet ya lai teli ki khana. Ki basngo kuma ka perthei ka tho. Ya ka wei ka history. But sa tho biang. Kabaningkong kajing tu khana sapang Walter Summerford House nem kat kendai spa kat pra Walter Summerford ula syatit hakalele ula syatit ting adu kata-kata hakalele Henry kani kamchim lakut hangta Henryus nem hadin kalele kalatit ting biang ya Henry kakhana kadang kampala biang hadin jong kani Namar Henryus nem hadin biang Walter Summerford ula syatit biang hakalili lai sin kata hau khat khandai spa khat pra ukhat khandai spa argusau mat ukhat khandai spa lai pho kajing ye pher kalong mar Henryus nem kalong kumakalili katit thik ban lap ya Walter Summerford ula khlat no ars nem hadien jongani ka jingja Henry ka banang kampala susu kalong ba Henryus nem hadin ka jingyap ka jong kalili kalatiet biang saya kalum jiktap ka jong kini ki jingyap her marmar Henryus nem hatu ki dei tagi jingjar khan ubriu ula syati da kalili lai sin bat ka jingtap ka jong uru kala syatit hakalili hatu sisa kani kadai tang ka coincidence ne ka jingjar kan menta sakawai pat ka khana ka basngo kum ka perthei ka repeat biang ya ka sin house nam khat khandai spa lai phu pra uai khunna ula hap na jing khangit na kamala ka basau jong ka wei ka building Henry hatrai jong kata ka building don wei ubriu ubadang pen khoi surok bad uni ubriu kurteng Joseph Figlock Joseph ulayo ban kem yauni khna baro armut kila man sao Henry kila light im bad menta pin perkhat okay kalong tang jingja ka ba phla Henry kala ru ban long tang ka coincidence Henry She's nam hadin kata hau kat khandai spa life khandai nakaju ka jing hangit kaju ka jingja nakaju kamala bat uju ukhna bat uju ubriu Joseph Figlock Joseph upai chalor da ka jing bamla ngai ban yo iyo khna bau hap biang sa shisin ukna ula hap biang nakaju ka jing hangit ban nakaju kamala bat Joseph Figlock udon hangta ban kem biang ya hatu kani ka dei tang ka jing penbit jong ka jing im lani ka coincidence ka basir kai tam ban menta ka khana ka bakham phla Mark Twain lakha ya house nam kat praspa lai pusan bad hakaju kasnem ka heli comet kalapau habeneng Mark Twain ulaim hadu kat khandai spa khandai bad hakata kapor ulaong bau khmi lenti ba undai yap ru kandai kapor ba ka heli comet kan wan biang uong ngalawan seperti rengkat badu heli comet house nem kat praspa lai pusan bat ngakhmi linti bangan mi rengkat bat ka ka baja pitip house nem kat kendai spa shipo ka heli comet kalawan phai biang bat Mark Twain ulakhlat no hau April arpuwe kat kendai spa shipo ka comet kalawan phai hau kat kendai spa shipo bat Mark Twain ulayap hakaju kapor
ula ong lupa ya kani shwa bakanja timenta ka jingkeli ka bakongsan kalong hatu kani ka jingja kadai tang kadak jong ka destiny hatu ngila mantip lupa ya kalawe lani kalong ta ka jingja ka bamla banlong haka science ngijukhat ikani ka jingja ka coincidence lada ar ne bun teli ki jingja ki jalang klem dadon ka jingye dei ka bapaw Andre ka jing e kalong ka jing kan mau jong ubriu ka juwat ye ki pattern lada ka jashi sin ngila ban klet no Henry lada ka ja ar sin lai sin lani kalong ka jingja ka bashir kai ngisdang ban ong up kani kala ban long ka Walter Summerford kalili kalalap ya ulai sin u Joseph Figlok uladon hakajaka kabadai arsin bat Mark Twain ula ong ba unlet rengkat bat ka Haley Comet hatu kini baro kidai shisha tanggi coincidence lani don ka ka bakham jeliu ka bangi ngimpat laban snuthu ka jingja ka laban long tang ka jingja Henry haba ka jingja ka sedang banwan pai biang ngisdang ban keli hatu kadai ka coincidence ni ka pattern rai himapi lada pisnu tenat ya kani ka jing itu kana like share ba subscribe ya ka channel jing itu namar hang ni bun sin ngijiwa de ki jing shisha ki balong mayan kublai shibun